Kador Barshnong laj umkra hakabalek nek tilang bat kami khalia State Pollution Control Board mendakasi kilalej ban pet ne juri bikidukan basyat marbam khanang bakanom don kanu kajing jabo hakaru komsyat iki marbam bat kan wanra kajing ko jing khia iki pajba kelas dangru ekanie na do fire brigade terter kumta hakawai kalyang jong kador Barshnong kala shim ka kabu ban trelang bat ka office hakaba yade bat ka khoj ka subah hakalyang ka bam kadi bat karwan rak ka jisngan gi pajba bakin wan ban bam na kidukan kumta ki bor jong ka pollution control board kila ong bakino ki bamot ban seng ki kam la ka de ka restoran ni fast food ki de ban yo shuai ka sornot shua bakin sedang ya ka kam kani ka ba ngi shim da karai ko ka executive committee nomor ba pek ba om tangi kam snong ki bangi pek mo ha ki babun ki yang ri ya ka ku suba jo ko me mariang du ni mo fialam ti ha ka ban kong ni le pha da ka siti cha ni rangba officer jong ka Meghalaya State Pollution Control Board ba wan sang khartang juru shai kong mukim ni bade ko ka food safety te ni la yo ya response wana ba wan chan akaba ma irin kapat ki officer ju ile wan chani ban ya ban pek ki dukan bam hapo kasnong lan kra menin kasni ka pratarik September ni ya ka dong rumori berkoi tem tak kasni pat ni ya hapo ka dong minggu ti ni syamba ki don ki dukan ki ba la don ki balbut ki kendon balabu kasnong ba kunjuru na kasti pollution control board ki dang bun pat ki ba empat biang ha kita kilian ti kenang ba kan long ka jing sngai ya ki long bam ki long di ki ba bam ki dukan ba pe kum tan ka leng snong ni shem ya ka lat ya ka ni ki ban pe ba ka mai mariang du ka di ban khoi ka ko ta kia ki biu ka le ko kon san tam ke ki jing lap ya lang rekat ba ki bor song ka sarkar ban pe ba ki ni ki di ban bu no ki tipi kenang ba kan long ka jing khoi ka jing suba ya ka ko ta kia ki long bam ban kong ka ba ari ka mai mariang kat nupor fi ai ki di bambu padla ki bambu ki bapur ki ai ki sinjam nakalian ka bors nong ngin saya kliu jimo bat di bangun shan khatang lagi nya bu por kumno lani katno nang ba kini hidu ki bam don ki ITP ki babu dukan bam kin hab ban no Maka natali gidukan ni papila de panjir pat pilap natali gi baja bo bat ki bakut Kung apa yang burung itu press mah ni report te ban jubab ya tengah jingkeli ujung ki ba kat bangi la dep check hi manin ya ka dong lu mauri berkoi te mentag si la check ya ka dong min road te ki ba ngi la ya hi ya kini ki ETP hi ki ba bu hi ka long no tang 10% dan ki bu baru fa ki ba la si kunto de sana la te takadaw mangi naka liang jong ka sinong mangi Sophia ni penpa ida Sophia ka musimba ki ki wa ki nala ki dap ki sma takadaw ngi sim ni ka senjam ta naka liang jong ka sinong takadaw ngi la es naka ji tre sistem naka liang jong ka pollution board ko ki alam jong i sa kharprang sa wanshan kharprang bagi la kloi mat i officer jadi bila kloi ka ban ya snok tilang ban ni ban ya trilang ai kan ka kam te kan ni ka jing sim hang ni ka senjam bu sim kan ni ka longkum ka kenja awareness ya ki try dukan baru khai nang ba bon hi manong pi na ki try dukan kim tip kai kata ka bakin haban register ba ka pollution board kata ka ki consent of operation and establishment ya ki ni ki dukan nama baki dukan bal hi baru khai ki ban yo ya ka registration na ki na po pollution board te ni penpau ka di sungo pakrau na liang jong ka pollution board ru bare sim kiai kan ni te kani kalai rap sibon ban ai jing tip ya kini ki try dukan ba ki kin nani swat kin stang no ya ka ban lek ban register nam ta concern of establishment and operation of store jong ki store te nakaliang jong ki snong no kala yarap sibon mangi layo kan ruman ki dukan mangi yok te ya ka jinglong jingman ki dukan te nakaliang jong ya ka jing sim ya kita senjam ke ban saya sim te nak ka jing sha hi nakaliang jong ka snong jong te tang katum kan ka solid waste management ka ba nakaliang jong ka district council ka ai boring ni la ban chuai kita kinja fine
te hendai hakabia dei bat nakalian jong ka state kepada nakalian jong government tengin pasat ya kan ni ka bor hakalian jong ka state Meghalaya State Pollution Control Board maka te ini ki bakam don bor ban le ki berkhoi di hab ajing bit iki tamba shopping ajing bit pre ka anhi ka ladon hi ka baka pasi government of Meghalaya hi ba insya dan kuna kata kasong ha ka ngimla banong ba kadon bit sar kasong ha ka bor jong ka tu ka dukan indon ki ba investment along kat no halor ke investment ka tu pre kan sa wan pre ka jing dan kuna em kan ni menta nginang ya in persang man pendap menta sini ni pelain kana ngimdap ngin hap continue bang lesai te ndala dep ka tu pre nakaliang jungi pre kan sedon pre kata ka jing pentip ti ngam tip dari ya bet jaga dorbar snong pre bingnya pen lembaga dorbar snong bakan ai yaki kata ka jing pentip ba bakin bu ta kapur nomor bakan ni sinjam kasim kia ka dorbar snong ti ngin hab buram hi kata ka ngijong ki te nomor ngin dep ni pre bingnya te ngia ya ringkat pre barki pre rukan wan pre kata ka jing ya sutu jingmot ka jing singai pre le ki pre bakin senya ingi kan kawai bre to sim gelu kane ka kapor bangan kentu yiki wi dor barsnong habangi ekren nam ta ka jing kho jing suba jung ka sor silong jungi barki khapsor tong inya sim yakni kan uksa bakle ka dor barsnong lain kra ba pin wani kendu yangi dan yakin pa sti singi bingin yok banyak penbet pada binginnya sedang syua da kini ki jaka ba dia bam ki ba shet bam nam ta ki ba ki ba penun kami gitu namal kan habdon ni geding stang hei hei nak liang jungi ngi kloi metang yap stang nak liang pi nang ba kamnum don kanu kanu pada kecing suthu bakla ni jing kru kti ba ki tenap sarkar ba ki de don bor klem penjok kti ni kai dor basnom habang ila ai kata ka jing kentu tengah kermen ba pinya sim ya kini ka bentar ka jong pi nang ba kan kasin jam temu ba kan don hi ka jing ko jing